Tani kajing snow kajing kren chung ki pai ba hamang ilet shaki stong ki konsulsi beper ki pai ba ki pai kmat shaki state ki bamarjan batni kamtam ka Asam ki kwa bang ni ru kandon kajing kala haka sensyar ka khadar ki kwa ek sarkar ka bakhut ka bangi kum ka BJP ngi ong zero tolerance ya ka corruption ngi kwa ek sarkar ka bandong ka good governance ka bonwonra banom don kum kini ki jingja beper hapok state ka jongi bat ki breu hongni ki angnot ban yo yung surok bahe namar mentamo habang isyong kali nanong kemai sayaw ngi poi lai kenta ar kenta kacing blok kali ka beserkai ba ngi suya tlum pramangi andai ban wanra ka alternative dan ya kumno ban pensuk ya kane ngidon kam ya sarkar ka komun ngidon kam ya sarkar BJP ban sna ek surok ban penhe ek surok bat ko ru bangin pe ikini ki link road ki bangi ong mo ban sinalut kini giling road bar khoi khang baka sor slong jongi kanomlong congested dan rei ba laraki sarkar laraki pai ba ki kwa ekade ka development ki medical college ki engineering college ki school ki baba kumbolong mentangan itu yepi sau pusan teli ki iklopedia school la de ai sanction apo megalia tang kawai ru kampat function ru mentang ski ngaladep keren ya ujuan berla minister namar kani kepisa kabun makawan napoka minority affair ulaong banle inspection bangisyam ba kadon ka jingko ka beserkai ba ka sakut kani ka project ka jingdo nong kandai yangi kinong song po megalia namar rastang gini ki school ki khun ki beduk besuk kim don kam su ban kuslai kin superlet ya ka school ka boycott ka school fees ka bam ka di layo ban penbiang da ka sarkar kami tang ban pha ki khun nang tu kandon hostel ya ki nak sendang la ka jong kandon hostel diki kena kentai la kejong tengah thai barok ngi kwa namar menta barok ngi ut ka rem ka bai school ki beduk ki basuk kim don kalat ban pelik school ki khon ka sarkar India haji lam chung BJP ka ai kini ki eklopedia school haman lagi district ban pensuk ki beduk ki basuk tengah semua ba ngakarpa na pilih pai ba hoi kum ke parti ngin penyang habro andri putli kisit bat kum bolong menta ngiladap identify ki list ki sit ki bang ngin job bat ngi khmi lenti langba ka jing kersian chung ki pai ba ngin yo ban sina ya kata ka double engine sarkar ka sarkar hapo Delhi ka sarkar hapo Meghalaya ka banwanra ya ka kam roy ka penroy ka par banwanra ya ki pai ba ki skim beper na sai ki pai ba ki nombak la shu ikane namar ki la bakla si bakla menta khenti ailat yang ike kiladap ban ailat ki wewe ki sen nampak ban jer ki tak sarkar ki bladap andai mental ada pi ailat di BJP pinpet hapok Manipur menta kimla su kimdon cakasuk ban sna kita ki stadium ki indoor game ki outdoor stadium ki indoor stadium haman lagi distrik ki ladon pinpet hapok Asam menta kata yo pinlet empat don kena flyover tang hadin si benai pilet are ladon flyover na try PE menta na po beltala si po airport keladai ka 8 lane kami su 4 lane kena ki 8 lane wala sna ki flyover haman lagi junction lara mensuang ile airport tentang ni miss ki flight amar kadon ka jing dangkali ka block ka shir ba manta la dep kini flyover kemut nun ku fly su ke boleh airport kemut ki late bejai po airport la po hi por babiang tanga nga pilih ki ba ngim dai su ban snap ya kejing penting kok tempat ni ki wei pat ki parti kin keren bagi BJP kalong kumta kalong kumni ngim dai su ban pet ya kata kini ki keren namar ba kimla banai mo nyau puai teli ka skim ka penbana ka sarkar BJP haji lam chung prime minister Narendra Modi nyau puai teli ki skim wala ngapatai ta ki skim kan simpor nan sushim tang ki budan kam prime minister sorok yojana PMGSY kadai ka skim borra na po Delhi ka jal jiban mission ka bai sakawai pakawai ki triwien kadai wanra na po sarkar Delhi pat kawai ki bos musi ya male po sor silong kim kren ni kane haman lagi sor silong haman lagi jaka ngi stom ngasa alama bilang hapan tit man kesengi unda lawan perlat patil ngayalam iu ngapen iu pait kislong po silong dan mentala stang ban tap itu ki pai ki bablu le i haman kislong kane kade ke jal jiban mission amrut ban ai ya ka umbam umri ya po sor silong ngalongo kini ke mele kimi kran ni kata kidon pat ke bangyong Ayushman Bharat kane ka sarkar ke bamenta Ayushman Bharat ki klub lang mat kata ka MHIS ka bagi pai ba ki do nong ki ong banai arlak
Depois po hospital tia hospital, poi kabil parpo hajar, ayar hajar. Ai prahajar, kadun jumut ayu. Apakah Ayushman Bharat, ka Sorkar India, ke Jelam chung ke BJP, Prime Minister jungi Wanra, bagi beduk ki besuk kin sumar kin yo sanlak tengka ke wei kekak. Kila ban sumar de mentah ke sumar ke barem. Habro gui ki India kala trikam. Hagni ke trikam. Masulungo. Ba sa ke wei ngakwa banong sa wei ke skim. Ke bang ngakwa ban pensau ki pai ba ke wei dei bat kane ke bangi ong ka ke ai ke bangi ong kane ka pi ni ai kene ka PM Kisan Nidhi Shakinong rep ni ai yaki Ndreu Hajar kawan direct sya ka kaung chungki kane ka pure ka gran ka bosol tenat hapo state jungi ru kinong rep kila bun bayo ai kane khamtam haune last year u covid le kini kinong rep kila yo ya kata ka bha chungki season yo boro Ndreu Hajar